Hakajio i yakijing kran bagi jingpen sngau jong kawai na ginong mi khmat kabana ka seng National People's Party NPP hadien ke jingdon ke jing bujli syuki menteri hak sarkar MDA 2 kaba makaru kala haban IT no pat ya ke syuki kabala mang na kabenta ki long keme syawrang ba briu kala penlong yo shlong mil ban bo jingkeli ya ka kum kanong mi khmat kum no ka parkhat Kini ekonomi khmat ke NPP ke badai ke MLA na East Geelong ke Dr. Maisel Amprin Lingdo baraki kendiat tayo kata Maria Syak penhap syuki kala pensngau ye ke surjongka ke bakala kran hakikat tu kat ni kilat pathai kubor. Hakajia kran ke Dr. Maisel Amprin ke badai ke Menteri Berem Jong Sarkar MDA 2 ke bakmi ye ke tenat ke kot ke khia kala ong bakum ke MLA kala don bentah ban pentelun ye ke kam sensyar khadar kalong ke besngo lingo bat sngo diaw namar ke jingbom dan shu kilong kemi ha kani ke kenhun na ke pen pau ba kadai ke rai jong ke parti bat kumta kamla pon le ai nalor kata kalau angru bakum ke MLA kan yai kan pham ya ke parti bakan nang yai pen kup bor lam ya kilong kemi nang ni sekhmat Nilaya sekhmat ngimdon kam shu ban si ban ya kata ka jing sngo simet ke jongi menta tangki pajba ki balaban ay akum kata ke jupang ki sngo kum no namar ngi tingin ong kum no nimdon hok ban sngo da kum no ru ngi shuhun bet ngi at bet ngi telum bet tang baki pajba ki bapet ki pajba ki ba shem ye kita ki jing de ki pajba ki badon kam ban ye kendu ye kita ki bala shem benta thamai pat piap kali ki pajba mar ngi ngimla bat kam haru ye ngi bangin penpau ya kejing sngo jungi sikipat ba namar ba habang ngirung ha keno kaseng ngilong disiplin lada kile kumno ru ngimdei ban keren kumno ru kum kata ke dekot kebala saje tu pat ba ngadei ban hun bat ngadei ban yai trei ya kakam compare lada pi don ha kata kasuki menestana pimdot habaya long kinong yalam kibonte kirensan ya kana ya ter ya keren gin shimi kita kirensan lada sngoba klemdon kata kajing petengi ki kam ki jam bat ngi hab sugarman baki bashimti kin leba balai pin shu kondem mi kita ki bashimti du don hong hidu ban kondem ai kapor sabatai kini kemeng suthu kumbalong sidon kata ke resolution nam tai te kilong kemi wong khanang bai kore chiki bikin mi sekhmat akan ka sensan perthai hatu phi ayu pada bakan ke sarkar pa phi dan lang bakan ke parti ka khamsem na ban bu lang nam ta syuki nam tai kilong kemi te phi hap kali simet yang mo nomor ngamla mangabangan jubab na ka benta ka parti ngamdon ikhtiar ru bangan komplain tekum ka MLA jong kani ka islo kum kawai na kita kinong syajid dupat pa syakani kerensan sensyar khadar ke legislative assembly kede ke ceka ke beketang but kum baka julong hi satlak ka perthai phinkran le tang ye ke jilla meghalaya phikran ye ke ri berkowai phikran ye ke perthai berkowai kajudon hi kata karukom perkhat perdan ka boong ki kenthei rengkat bat kirang ba kin trailang ban pentelun sekhmat ya ka sensyar khadar ka bakhuan ka sensyar khadar ka basai ka sensyar khadar ka badon bentalang ha ka perkhat perdan da ki kenthei bat kirang ba tilada mdon syu ki kenthei ha kata ka lempung jong ka kabinet ngas ngau kum kata ka wei na ki MLA kenthei ki baladon benta ya kani ka kabu ban pentelun sekhmat iki ya ka sensyar khadar bat iki kam ki jam hapo kata ka sensyar khadar ngas ngau lingo kendit ngas ngau diaw ru balingan ngau diaw nomor ba dai phi ban ya don lang te phi bat kenthei bat sinrang ha kanu ka kam bangele tang ba ha bakila rai kum tu te ngiru ngi ong le kum no kapor kan sabatai ladang isngo ki don kinu ki khep ha ka ba
Kasur jong kilong kami lakelut bat sengap ne lamat la. Hakata kapor gin saya keren. Dari kumba kalong mentahi ngin yai kan pam ya ke MDA tu ya ke parti NPP bahkan kemi lem bahkan pet lem bahkan bahak lang bahkan penkup bor lem ya kilong kami kadai ke ba shisha ya kilong kami bakin rung hakarensan jong kasan pertai kapas sitom madu kata-kata mangi kilong kami ngidon ya ki khon kikti ngidon ya ki kesem ngidon ya ulong ngidon ya ki ya ka kur kajan kabang ngihap ya pen ya bet ya biang ka kamram jong kalong kami ka syek kam kia nadu ka kha kapun nadu ka penhe pensan ki khon kikti ti hapdeng kita gijing kat tu kidon ki kenthei laingut ha ka MDA ti ngau hi wit kendit tangbangi hap ban sengap ya ke hukum nemar ngidang don ha ka lempung jong ka parti mdei ban shuya keren ban shuya khana ha surok halenti ha sengken tang bala dadlam padon ka jing duna tengkhan ni hap ya chabar jong ka lenghu ne kataka lempung jong ka parti ru ban ya keren te ya ka bangim patlam ya ka nuku ka khana bangin ya khana te ngishu ai ya ka wei ka kerwo shakilong kumi solansar ha ka jala ba e chungi watla umdon kalong kumi ha ka lumpung jong ka cabinet what's ngo pala what's ngo lengo what do jingkermen ngidang don mengiki kentai haka assembly ki ban ya karen ya khana ya ta ya kini ki kam but kajinglong kentai ka jungi kapelong yingi ban keren na ka benta ka bha ka mentoy ka jingba jungi ki kentai kata ka wei pi hap ban shai ngidon ka parti ngi hap ban kongu ya ka parti ndrei habadon kenu pade ka bayat lan sebapalan ngiru ngi hap ban klet ngi hap ban kan mau shwa bangin ya sa shwa ya ki jing don kam jong ka lumpung ki kentai namar ba ka jude hi ka rukom bangin kren bangin yeng bangin khana bangin peni bat num don ke ka boban hap deng jong kata at least nakaliang ka jonga nga ai ye ki kenthei jong ka ni ka jela ya kata ka assurance balada don kam ngin yang ngin kren ngin ya chakman bat ngin yelam ya ki benta baro ki bayadei ban ko hok jong ka jing im jong ki long kmi ha ka im lang salang Hatu kadon yang pada kecingnya penbeng apa yang kejumpi buat presiden orang berdua jongka seng MPP kum ka amile apa ini buat di pin ya kan pin lek ban panjing sai atau kadon yang mengata pin ayu jing sai hawan hadin ba kala kham thanda kayo kejingnya dom u chief minister u badairu president jongka party NPP u lakhot yangi nilai lek kum ka blong amla ban weng ya ka decision ka balashim kata kalong ka shai ngimla ban bu jingkali shibun than namar ba kadai ka wisdom jong u shimet hi ya ka nuku rai ngi dei ban kongo ya ka party namar ngidang dei ki dekot jong ka party kila don kijing ya keren kala don kijing ya pensong thu nakaliang ka jong ngihi ka 16 East Shillong constituency ngisngo ka bakham don kam hakmat kalong kajing penyaj shakman yaki agendas jong ka constituency ke kita ki agendas kabaring kong kabha jong ki kam ki jam ki bangilaya kren haki arsnem shiteng ki di ban penkut hadu ka samsnem pura kabaar
Day bandon kajing yat lan ya kano kajing ya khana kabayaha bot kasensyar kada klem kajing ya kenjok tin lang klem kajing ya tip lang kino ki policies ki bawalam syakman daka sarkar daka party ha kajing ya lam jongi honorable chief minister day ban ya don kajing ya thir kajing ya keren lang nang ba mangiru nginum sa umdom hakanu ka policy ke bawan syakman namar kasensyar kadar kumbanga banbiang kumbanga ong hakman kam day than tang syapang jong kajing ya day jonga shimen bat ka party andre ka kta ya kasensyar kadar jong ka constituency berkuai bat parabor ngidi ban kenmau ba habashim ya kanu kurai kabakta ya ka MLA kadon pat sa kabenta jong kajing kta ya kajing rai ya kinong song ngimdei bandu kanu ru kajing dawa ka basyong nongrim ngimdei ban syak kentan tang nakadaw baklam don syu ha ka minister che ban lada kita yangi lapen biang ngim don kam syu away pat ka alternative empowerment nomor ba ngilalong ki MLA kamohor jong ka jinglong MLA la itu daka constitution jong kari daka legislative assembly ban ngin ban bet tang ya kita kijing ya keren kijing ya khana jongi nado arpulai por mengirung hakni ka party ban chief minister shimen ula ayengi ka assurance bang betin lenti ya ka constituency ban pen urlong ya kita kijing dawa ki bangi UI ki badon kam kerki ha ka constituency kakta ya ka lenti ka sengken ka surok na ka PWD kakta ya ka management ya ki schemes ki bawan lembaga urban affairs kakta ya ka management jong ki administration ki bayaham ban ka constituency ka jongi ka bakan thup ya baro ki jingwit kum bakan thup lang ya ki we ki constituency ka umbam umdi ka borlan ka management of law and order ka parking ki hawkers kita ki jing ya khana jongi bat ngilayo ya ka assurance no ukli do jong kejela rengkan bat ka party ke bangadon bat ngikermen ba kita baro ki jing ya keren ki jongi kin urlong bat nginya chakman ban syakrilang ya upat ba menta nang ni syakman kabenta jonga kum ka MLA kan kentup kambon ya ka jinglong MLA jonga bat ya ka jing ya dei jonga bat kinong sok snong jong ka constituency jonga ya ki benta ki badai pan ka policy ka bakta ya ka jela bar ko wei ni kermen bakin kon bakin pentip ka ai ka rule ka jongi bat ladadon kanu ka jing duna ka jing yatlan ngin wat ya la ka jong ka platform bangin shimti ya kita kijing ya khana nang ba nganum de ka MLA ka bapet bakmi tang ya ka constituency dengan ya sajru ya ki agendas jong ka jela barokoi ngi haplong ki berdisiplin ngimdei ban baklang ni ngidei ki MLA ki balaya le ya ke election na ka party NPP bat kanu ka rai ka baladep shim omdei ban personalize kata ngimdei buong le yanga ne le yangi ka 16 is air compare ngila ya hunlang
Ban ngilaya kanaru ba kajing miat jong kejela kalong ke bakam koridor ban ya kajing sngau jong ngi simet ngi di ban bo ya la di sharut ngi di ban yang ben kumbalatmu kumbalaya keren kumbalaya khana ban habadon kanu kajing win ngi dei ru ban yang ban keren tengkan kala ban pen smusi ino tharai kala ban pen mong ino tharai ngin persangkan bala nang ni syakman banum personalize ya kan ke situation imdi ban klad baka term jungi ke di sansnem pat sansnem ngin pentelun ya ke sensar ka kada ban ka role jungi na kapor syakapor ngin pen ngin kmi kai ngin di ban le ban ngin le ya kata Mdei ban ong ba laweng menstar ngidei ban ledom ngidei ban shrai ngidei ban long kinong yalam ki belong deserving ya commanded jong pat ma pat ngimdei ban distract elade man thai khmat shaki eki belong irrelevant ya shakaman it's okay. Governance is governance. Pishong minister na pimshong minister. Ka role jong ngi di ban long clear. Bat kata ka commitment ngin ban. Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya